ko himen ko para bayir hautrai Ïukharist. Baro artiligi jimpule mendakas ngi kahikai yangi halor ka jingkordor janga Jingduwai. But ka jimpule ka pinhikai yangi ka pinkanmau yangi kadon ka bor haga Jingduwai. Ka duwai ka bakumno kalaban seiso haga jingi. Ngiyos ngo naga kitab Esther kas kalayos ngo ba ka jingjenjar kaba upay di Israel kalayakendu haga jingim jongi. But kala pangnud kala sausi halor ka Jait ben rio jonga. But kalayam but kala stam ben duwai. Shua bakan panna uble kala penkre ya ka donod ya ka mensiam ya ka jingim jonga. Kala shajingit laisngi klambam klamdi kala shong hakamat uble. Nangda kala yo jingslur ben pan. Nangda kata ka jingsha jingit jonga kala plilad hakamat uble. But kala stam ben duwai. Kalam artatin kala ong ngamdon mano ban pan ngamdon mano ban shania light no mame koble kaneke Jingduwai kala seizo kumbangi puli na ka kitab Esther ublay wala ngap isine yaka ko himmen ko para ngiru ngilong ki ba duwai henre ngimju pin kreven duwai kane kalong ge Jingduna jongi bu na pdeng jongi ngi duwai hapadeng bun ki jingsnga bha jonga parte henre ka Jingduwai bashisha kalong ngi haben pinkre ha ka donu ngi deben pinkre ha ka medjongi kramba uble uniosngo nakata kadaw ha ka porland kadon ka dor kaba rem ha ka ba ngi duwai ha ka ba ngi shajingit kadon ka dor na ka benda ka jing shajingit. But ngiyos ngoro lai binda ne lai Jait ki Jingduwai ne lai Jait ki jingio kabangela banyo na kahaga Jingduwai kumba u Jisu lahikai Jisu udang penkan mau yangi upa ulang ubas pun sisha upa baneng umju kela ke jinglong jongu unang nekaju udon ha u baru ke jinglong baba kabang imlaban mudur ha ke jinglong brio jongi ukloy ban pen biang yangi ukloy ban pen dap yangi henre ngide ban sotu kumno ban duwai kane kalong ka bakongsan ha ka jingim jongi ladang idon kane ka jingshania yaki ke bar ngi pan ngen sayo naga daga Jisu ong lait ligi kindin min da gasngi ha ka jingi kai jongu halor ka Jingduwai ula ong pan ula ong word ula ong deed kani kalong kabakongsan ha ka Jingduwai jongi pan ayu word ayu deed na kabinda kay kani kalong ru kabinda jong kane ka ayam pan yaka jingurku pan yaka jingai ha ka jingim jongi pan yaki baro kabangim tip ha ka jingim jongi hangne ke jimpan ayu kabakongsan ha ka jingim jongi ite pan nagabinda ka jingshisha pan bangindup la ban tip ya ka jingshisha pan kanamba ngindup la ban shem ya uble ha ka jingim jongi ngidon kam ban pan nagabinda ka jingshisha ha ka jingim lada ngi wad ha ka haki gospel ngila ban yo yakane Nicodemus ulawan ban yakendo ya ujisu ha ka pormi ha ka gospel jung yanis ngishem yakane ulawan shong ha ka ma tu Jisu ulasngap ya ujisu bad ulashem ayu ulashem ya ka jingshisha ulashem ya ka jingshisha dongi por ha ka jingem jongi ngem partip ya ka jingshisha ngem partip shapang ka jinglong uble ha ka jingem jongi ha kita ki por
ngidon kam ban pan na uble yaga jimpen shai haga Jingduwai jongi ngidon kam yaga jimpen shai Buna preng jongi ngiduwai kelam kane ka jimpen shai te ka Jingduwai jongi kam ju say so nang dau Jisu ong ward yaki bar haga jingem jongi ward ayu haga jingem jongi ngiaben ward ayu ngidon kam ban ward yaka hokkasot ngidon kam ban ward yaka jingkui jongo pale ngidon kam one ward yaka bor pinyai jongo pale ngiraben yo yakane haka gospel jongo yanis kabal indong iwei haba arngut kis indran jongo Jisu kila kili yaw Jisu ko kenrat mesa hai badu Jisu ong one ban sa ba one ban pay ale one pay kila late paid kila late sarengad badu Jisu kila yomad yaka jinku jungu Jisu kila yomad yaka jinglong jungu Jisu kila yomad yaka hok jungu Jisu bad haba kila yomad yaka hok jungu Jisu lemba ka jingwad junki kila stang banong ngila yakendu yaw mesaya ngila yakendu yaw mesaya ha malleki jingwa jongi ngin poi shaw mesaya habangi yakendu yaw mesaya ngin shong renga badu mesaya hagane ge juk kabamenda dona ba kibru kiba wad dona ba kibru dona ba kibru kibam kwa ban pelot por badu Jisu ke jingwa yaw Jisu ke jimpe diaw Jisu kagdawan nangi ya kapor bangi pelot renggat padu hagane ge juk bon ge briu kingya ban shong duwai hakama tu Jisu henre ka jingi ka Jisu kalong tangki ba wa diaw kinshem yaw tangki ba kloi ban pelot ya kapor jangki badu Jisu kinsa shem ya ka hokasot uble ulong ubahok uble ulang ubale hok uble ulang ubakoid tangki bawad kinshem yakane bananda ter tid ladangi peit haka gospel jongo yanis kaba katkindai ngipule shapang utau nongdu arngut ki nongdu bara arli yang janga dimpana u Jisu unongdu ubaha kamon jongo Jisu ula kerpadiawu token mau yanga haba medon haka paradise kane kalonge jingti ula ti tenge namaru sautu kadona palat yaka por haka machamu lese hadin shipor harpor umyo bor shuban pan badula pan kerki badula tid kerki hakama to ble haba ula tid uble ula pli yaga jingkang hakamacho kai ga taga jingkang kai ka ba ulayo jingisne na ubale ka ba mod ha ka Jingduwai jongi ngide ban yaid haba Jisu ang pan ngi pan ayu nagabinda ban tip yaga jingshisha ngi wad ayu ngi wad ya ka hok jongo bale ngi tid ayu ngi tid man ga kelit mat nagabinda ka jingisne hamallake Jingduwai jongi ngideben penbiang yakine baro laitiliki jing tarwa jongo bale ngideben penbiang yaka jingwad yake jingshisha nagata kada Jisuang pensatip yake jingshisha barka jingshisha kan perlong yepi kebalai loid ladangam mangabat mapi ngimpat nang ban sautu yakane ke jingshisha kumno ngilai loid lesengi duai klam sautu jingshisha lese ngidam penlut por lese haka Jingduwai kalamda penbiang baro kine laitiliki jinglong jongo balai haka jingim hamallage Jingduwai ngide ben yopdiang ya baro kene ka laitiliki jinglong ngide ban pinda pura ya ka jingim jongi da ka jingshisha ngide ben penbiang ya ka jingim jongi da ka hokka sort jongo balai haka jingkoi jongo balai ngide ben penbiang ru haka ju kapor daga jingisne ka jongo bale hamallaki Jingduwai ngideben pediang ya baro kine laitiliki binda laitiliki jinglong jongo bale kabamod bale ngi duwai
ngin yo jubab kloy ngaduwai bangandip ngandup tip ya gajing shisha ngaduwai ngawad ya uble klam sange ngapelut ya kapor janga kramba ngandup roy haka hokka sort janga ble haka jingku janga ble nga pelud nga shashitam haga jingim janga namar nga sautu klam ga jingis ne jongo ble ngamlaban ngamlaban survive ngamlaban lai lui na kine ke baro de naga daga daw ko himmen ko para haba ka ester kala snautu yakane kala koloi ban tir hadu banda play ban play ya ka jingkang jonga jingis ne jongo ble ka kardop jonga jingis ne jongo ble kala koloi ban sha jingit kala koloi ban kindiana kabamdo kala koloi ban ino ya ke baro kadon gador habangi shajingit kadon gador bangi kindiana kabamdo namaru blayun pli koloi ya ka kardop janga jingisne hakama jangi ublayun snap isne yangi unyalam yangi shaka jingdip kabapura ka jingshai kabapura kaban palai luit pura yangi Jisu baid ngi ai ti hame ke jing long jongi ke jing im jongi born sin ngim pat nang ban duwai ngim pat so thoro ke jing mut jame haba me ong pan wad bad tid Jisu yarap yangi haman le ke jing duwai jongi bu jing mut ya kane ke jing long jame ngi wad ngi tid ngi pan naga benda ka jing shisha naga benda ka hok naga benda ka jingis nega jame karko yangi penslay yangi dak nega jing baro light liki binda kaban penim yaga jingim jongi en yaro ya utrai Jisu Christ Amen.